Khublei shibun bah. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel. Te nga don hangne mynta bad uwei u koitor jong ka Shiliang Umrilang, uba la pynmih shibun ki album jong u ha ki por ba mynshuwa. Bad ha ka snem 1989 u la leit ryngkat bad u Bah Gilbert Nongkynrih, uwei u nongrwai ba pawnam jong ka Ri Khasi, sha Calcutta ban leit leh ïa ka recording sha Calcutta lyngba ka jingïalam jong u Bah Nongkynrih. Te nga kyrpad ïa u ba un pynithuh ïa la jong ka kyrteng bad ha kajuh ka por ba un ïathuh malu mala ïa ki jinglong kaitor jong u mynshuwa. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad ruh ba phin sngewbha ban ai kawei ka jingrwai na kano kano ka album ka jong phi. Khublei shibun ïa kane ka YouTube channel SPL na Rympei. Ka kyrteng ba pura jong nga ka long i Bah Dasming Myrthong napoh Laitnong. Kaba nga sngew ban ai khublei shibun ïa phi ba phi la wan ban ïakynduh ïa nga ha kane ka sngi. Hapdeng kane ka rta kaba la slem bha, hooid shisha kine ki jingpynpaw ki jong phi ki long kiba shisha, ki long kumta hi ha ki por kiba la leit noh mynshuwa, ki phew snem mynshuwa, ha kaba nga la ïoh ban pynmih ka album kaba mynshuwa kumba phi la pynsngew snem 1989, kiba nga la leit ryngkat bad i Bah Gilbert Nongkynrih sha Calcutta. Ha kaba ka long kaba sngewphylla ïa nga, ha kaba nga la ïoh mad ruh ïa kaba ngan shong ha kato ka plane kaba ngiam 250 ngut. Te nga la sngew kmen shibun eh. Te khublei shibun ïa kata. Te hadien jong kato, hadien jong kito ki snem kiba la leit noh baroh, te mynta nga la, hapdeng ka jingduk jingkyrduh te nga la pyrshang ban wad ki kam ban bylla. Te nga la ïoh ban trei ha kane ka kam bylla suhjaiñ mynta la kumba 30 snem tam ei ei. Te ka jingshisha la kham noh ka met te ban ong ban ai jingrwai ruh kumno, tang ba to ym lei lei. La ka long kumno kumno, ki lop bniat ruh la lop te. Te ngan ai iwei jingrwai ba lyngkot. Ka jingrwai kaba nga kynmaw ha kato ka por ka long ka jingrwai kaba ong, kumno ban saiñdur. Kata ka jingrwai kaba nga sngew kwah eh. Kumno ban saiñdur kaba mut kaba bun jait. Saiñdur ka long briew man briew, saiñdur ka jinglong im, saiñdur ïa ki kam ki jam ki ban bha ha kata ka rukom. Te to mynta ngan. To ta khublei shibun Bah Myrthong ïa kane ka jingpynithuh jong phi. Bad nga kyrpad ruh ïa ki paralok ba sngewbha sa sngap ïa kane ka jingrwai, bad ka jingrwai ka jong u ka long ba sngewtynnat, mar tang ka kyrteng ruh ka long Ban Saiñdur. Kaba mut hi ban saiñdur ïa la ka jong ka jingim. Mynta ngan ai noh ïa kane ka jingrwai. Mynta ki sngi kat shaba phai, ka por ruh ka la nang kylla. Katba pyrthei ka la nang shai, la nang bun sa ki jingthala. Mynta ha sor ne nongkyndong, balei ki ud tang jingjynjar. Balei kumne ka wan urlong, ha peit ki dak ki shin shabar. Shano ka juk ba mynta kan ïalam ïa phi ïa nga, la kamram ban pyndep, a ko khun un ñiewtrep. Kumno ko khun ka ri ban mait shaphrang la ka lynti. Kumno kein ngin saiñdur ban neh ki riti ki dustur. Balei ka ri u Hynñiewtrep mynta ka la khuid la syllen. Khun u hajar ba im hangne. Jingim la sah tang jingbabe. U dang lah ma sa shisien pat ban mih kum Tirot Sing jong ngi. Ïa la jaitbynriew ban tei pat. Hangne hapoh ka ri Khasi. Shano ka juk ba mynta kan ïalam ïa phi ïa nga. La kamram ban pyndep a ko khun u Hynñiewtrep. Kumno ko khun ka ri ban mait shaphrang la ka lynti. Kumno kein ngin saiñdur ban neh ki riti ki dustur. Ni ki jingsuk bang ba mar thong kata jingrwai jong phi te phi. Ba da shoh mynsiem haduh katta katta. Khublei shibun ïa kane ka jingrwai jong phi ma. To, to, khublei nga ruh, la lop palat ki bniat hi. La tymmen ruh dang. To. Ïa ngin sa ïakynduh pat kawei ka sngi ma. To, to. Suk khublei sa nang kyrkhu ïa phi. To, khublei shibun to.